Sembahyang. Haga kerteng ukpa baru kuan baru men sembaku. Amen. Kajinya ye jong try jong yu Jesus Christ, but kajinya ye jong ublay. Lembag jes lo jong men sembaku. Kindon boro rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Ngilak poisha ka tayo ka baar pukandai. Hakapor lajya kasngi try ka baar pukandai hakapor lajya. But agane kasngi u bishop u archbishop ijungi ula khot la weringi bangin ya stan nala rempe na ki para banget ya ka jingpen kre na ka benta ka sinod ka bala khot dau pa ba khuit ka bala wer dau pa ba khuit na ka benta ka jinya ich ka jinya map ka jinya sutu jingmut ka jinya trailang jong ki pa jong ublay ti hagane ka sngi ngi duai na benta ka jinjob jong kane ka sinod badru ngi duai na ka benta jungi baro bangini shim benta ram ngidon kata ka jinya dei ka banadu na rempe nadu ki pa jong ublay shadu kinong yalam ki bahkli du benta ka sngi ngi duai ru na ka benta kini ki jintmu ki ba nga kwa ingi bingin duai ngi duai na ka benta u Kevin ubarake asngi khaju umanta kasngi kuma pitip PUE kot kubor ki YouTube jong pi bau Kevin udah tu kuna ubana mairang ubayo ya ka fasrang ha ka matrik tu sa bangi mentang ne podon Bosco Youth Center tinya aku blei u kana kasngi ba blain kur kui ya ka ying ka sem pat khamtam yu Kevin bon job ya ka thong jungu bon poisha ka jing trang ka ba mu udan Kevin don hang ne bat ngi men tau dang le ek ka video mixer hang te tingi duai nam tau Kevin ngi duai ru na ka benta weu parlok jonga uba Peter Maulong ba bun na blen chupi ol sepi tu dei mu ba pen shlori ngi ban sedang ya ka corona center hang ne Podon Bosco Youth Center hawat ngila Syakri Shibun ba ki briu lang ba ka corona center hendrei klem ka jing pen shlor jong ba Peter ngatharai nginom le kat ka kam namar nga ngabu tang gini ki post covid patient ni ai jakasa tang naga benta ke tu hendre deu Peter wa pen sluri nga bongi nga ni de benle naga benta ki imlang pasalang te naga ta daung stang ya tu ka corona center hoi lang ba ke jinrap jong ki padar jongi jong ka seng jongi tingi duai naga benta uba Peter Maulong komen ko para tungin kubur bangilong kinong pop kenang bangilong ki balak kre ban le niam ki jing maya ba khuin
ngapla how blay badan bor baro marapi ko men ko para bangalale pop shibun da ke jing perkhat bada ki tin da ki kam bada ke jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau jonga ngamar kata ngakarpat ya kamaria bokhoi kabayai sa ka thei susti ya ki engel badi ki ru khoi badi pi government ko para banduai na ga banta jonga how try blay jongi ublay badan bor baronis na ingi bandala ma bi ki pop jongi unya lam nyangi sha ka jing imbam jukod amen. Try can rad go play is nay Cristo ma go nong ben im jongi ben im yangi Try can rad go play is nay Try can rad go play is nayangi Cristo go Cristo ra go non ben im jongi ben im yangi Shadron Manhattan do jinsu Aki ben rio baro Badon kamon baba Iya iya royame Inan bagi mane Iya pendon buro Bagi songu yame Bagi songu yame Try ko blaze himnen Ko padon borbaro Ko kulman loy rupa Ko try Jesu Christ Ko kulman radu blay Mariti ko bertay Ko piangka cinkerpa Koso seneyangi Koso seneyangi Etang mamebaku Etang mameutai Uwai makrita Mame ko Jesu Christ Mame bayai long lay Hajing yang long kaway Baru mensimbaku Akamurong upa Akamurong upa Amen Tongin yaduai Ko blay badan bor bat bam jukut unong ay bor nong ay mensim jongi ay bangin syakri yame badjala ki para da ka jing kmen badda ka jinya ine ngi pania kane do try jongi Jesu Kristu kon jong me ubay em bar bosin sha rengkat bad me baru mensim bakoi uwe ublay junom la junom amen. Kajing pule baningkong, kajing pule na kitab u Isaya. Kalalong kamon utrai ba an penmong ya u, te ula pengat ya u ha kajing jenjar. Haba u pelong ya lade kajing terwa na kamenta kapop. Un sayo I ya la kikun kiksio, un sa penjelan ya la kajing em. Kamon jong utrai kan saman bha hakti jong u, un sayo I ya uso kajing kordet kemensiam jeng u bat unsa sengau hun
Da ka jing start jong une u riu hok u syakri jonga un sapen man hok ya ki babun bat un sakit ya ki pop jong ki. Ka ketien jong u try. Ngis ngomu yau play. Kajing puli na kashithi syaki Hebrew. Tu nginyelet da kajing syanya syajan kakhet jing IA. Ku para namarba ngidon ulingdo rangba ubakraw ubalaya lingba kibeneng ujisu ukun ublay tungin batskem ya kajinget bangi pla namar ngimdon ulingdo rangba ubamla ban snglem ya kijing tlot jongi henry ubaha ki e baro ulasya tenju kummangi penban klem lepop kumta tu nginyelet da ka jing shanya syajan ka khet jing ia bangindup yo pediang ya ka jing isen a bat shem ya ka jing ia kaban yarap hakapor badon kam kaktien jong utray Alleluia, Alleluia,
kunu breu syem lawan ban dup syakri yau Hendrei lawan ban syakri bat ban ai la kajing im kum kajing suspa yaki babon. Utrai unun ringkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakut kat kum Markus. Kaburom kami ko try. Hakata ka poru Jacob badu Yohanes ki kunu Zebedi. Kilawan siya Jisu bat kilaong hau. Ko nong hikay. Ngikwa bamenle na kabanta jungi kat kabangipan nami. Tiu laong haki. Pikwa nganle ayu na kabanta jong pi. Kila jubab yau ai bangin syong wei sya ka mon jong me but wei sya ka diang jong me ha ka burom jong me Jisu parulaong haki pim tip ayu pipan pila mo bandi ye ka kuri ka bangandi lane ban sya pen baptis ta ka ju ka baptisma na ka bangan sa sya pen baptis kila jubab yau ngila teu Jisu laong haki ya ka kuri ka bangadi pin sadi bada ka baptisma ka ban penbaptis yang ansa penbaptis ya pi Hendrei ban syong sya ka mon jonga ne sya ka diang jonga kam syong hanga ban ai Hendrei ka dei na ka benta kito ya ki balamang lupa ya ka haba ki wei pat ki sipongot kila yo sngo syapang kane kilas dang ban bitar yo Jacob badio Yohanes kum tau Jisu la khot lang ya ki baro barulaong haki Pihi pitip bakumno kito ki badai ban sensyar halor ki gentil ki le don bor halor jongki bat ki bakrau bat ri jongki ki le traikli halor jongki Hendrei kamdei ban long kumta hapdeng jongpi ladau no kwa ban long bakrau hapdeng jongpi udei ban long usyakri jongpi bat no bakwa ban long ukli du napdeng jongpi udei ban long umrau ya baro Nabau kunu breu ru syam lawan ban dup syakri yau Hendrei lawan ban syakri bat ban ai yala jing ki babon ka gospel jong utrai ko Christ an hobnai nailur ka media jungi kadapsi snem bat bon kibreu ki ba ai khublei yangi nei kam tai bon ni kendu yanga bat ngai kendu yo wei uru rang ba ubala trei haki television channel baper hapo India mentau lawan se Meghalaya teu pun yanga wong padar ngakwa ban trelang bat ka media jong pi tengong iu kat ma pi ubala pau nam ngam don tulop ban siu ya pi wong ngai em padar ngam kwa tulop ngakwa ban syakri ngakwa ban yarap ya pi da kajin syakri ei ngasu jauh mat namar ba kum kita kibriru ngidon hakim lang salang kibriu kiba kwa ban syakri mdei ba ngin siu tulop yaki ngin penlong yaki ki director ne ki producer Hendrei ki ba kwa ban syakri hawat wa du mentai tai ba empat wan join ngam tip lano in join tang bangangai scam inside join namar ngai i be don kata kamen sim ka ba syakri kum kita kan gibreu ki bangiton kam haki imlang kasalang Hendrei ngimlap kum kita jar tang uwe arngot habangi pe jaki imlang kasalang jungi menta ngiu ipat gibreu ki bamar khongpong gibreu ki bakwa ka nam ka burom gibreu ki bakwa ka spa ka pho gibreu ki bakwa ban long he long hain gibreu ki bakwa ban syong syakadiang ki bakwa ban syong syakamon hang neh puyut sentar jungi wahai kamtam ngene mas khasi jungi ngidang theli briu wat hakamas pareng ru kidang duna de hisin nge kendu kata ngut kato ka nengut ki khana samla ki banang ruai ki banang bentem ngoi ki balai pimuan sya don busku yut sentar karak tu ka stap jung pi kamtam makas ngiu belai pide ben peni pide ben yoro yo trai ka stap jung pi ki keli pen man yang ki ong kano padar pin ai ngi kwa ya ka
pisah ngi kwa e ka burom ngi kwa e ka nam teng ong ngat ngam la ban IEA lada piwan ngala ban IEP ka jinyaro ngala ban IEP ya ka jin Syakri piru pila ban Syakri shu e Gibril Henry Kim Tre balai ka balang jongi ngi duna bah ki nong ya lam lei chi ki nong ki thau jong pi chi ki nong ki thau oi mentai don nap deng jong pi ki basngap ya ka mas jongi namar ngalai check mene Gibril ki basngap ya ka mas ki lapoi hadu lai pon nyo hajar ngut ki long ying ki bapli ya ka television jong ki ma pi ki ba ya sngo ha ki ying ki sem jong pi perkhat ya kane kanu kalong ka ba e banyo urung ba balang kanu kalong ka ba e banyo ukatekis om bangim don Gibril Henry ngim don ki bakwa ban Syakri pi dala de pi i hala ki jong ki ying ki sem jong pi kirang ba balang kim juwan jungo ki katekis kim juwan jungo ki padar kim juwan jungo e ki ying ki sem jong pi ngim don ki nong ya lam ngim don ki Syakri jong ublei Henry ngim don pat shibon ki bakwa ba Gibril kin Syakri ki bakwa ban long kum Yohanes mene ha ka gospel baru Jacob ha ka gospel ka bangi pule mene ki bakwa ban yo e ka burom ki bakwa ban syong ha ka diang ban ha ka mon jong Jisu na ta ka daw ka gospel ka bangi pule men ta ka sngi ka khot ka weri nga ba pi ko men ko para ko ki rangba ko ki samla ko ki paj jong ublei bangi dei ban long ki Syakri om ba Gibril kin Syakri yangi Henry bangin long ki bakloi ban Syakri namaru Jisu lo ai ngi ta kanuksa lo ong ngalawan om ba Gibril kin Syakri yanga Henry ngalawan ban Syakri ban ai yala ka jing im na ka benta ki babun ki balang kani ki jing khot jong ka gospel ka bangi yo sngo menta ka sngi haba la khot yangi ban Syakri kamut nyahapan long ru ki baya sya nyahapan long ru ki Kristen ki baya thom ya kita ki ding pen kiang ki bakai ngi ban long bangin nom long ki Syakri makan mau hak por bang tang long dikon la pha enga ban tre sya ka we ka parish ban le ka dai kanal ministry jonga we urang ba balang udale canvas election baki briu kin jit rang ba balang yu namar kumba ke ja si kiwe ki parish long rang ba balang kamut patau pleng pon ra jin trowa ki briu yo ra si yin te yo le se kadut kadai ka jur ka jin tumu jong tau rang ba balang u balik canvas ban jit rang ba balang yu ki jit ulong rang ba balang shisha tang bas new bok yo bat nga ba kham satar khandiat te ngong yu rang ba balang nadu si thoding ngin leit chanong kendong kadai kanong kendong kadai ka parish ka banong kendong bah nyim don nyimla ban leit ka kali ban poi sing sinong ke ba per te wan niat san kenta ban poi sya ka we ke sinong nala poi hang ta klemet dayo di sya na mat briu ki hapo ying mene ki la ap ni leit pelong ya ke jinya seng klem dang do ban ngasam ya sakramen namar bangadang deitang udikon ki ai ki jingken show ngong yu ki tu ki jingken show ye pi baro ki tu peleng ki tu ki pan ye pi baro gitu ulok kemen bah tang ba shibit dal wai kemas inam samit hang ne ngin lei sai sha go we gisnong ko bahap ya jat lai kanta wang padar in lei pai shwa sha pari shuang wang balai ngam la shu baniai ngala thai palat tengong yu balai pi kwa ban long reng ba balang da pi thai baniai ban lei jalap ya ka gospel jong utrai bun ki Kristen jungi ki long komta bun ki briu jungi ki long komta ngimla ban ya sha ai ki jing ngi kwa ban suk ngi kwa ba ki wekin Syakri yang ngi tak tahu mending ong biang ngapuson hala dia bang apule ya kena ke gospel ngamyu isu ngi ki padar bangi leit Syaki ying ki sem bangi leit duai bangi leit ya kendu ya ki bapang ki temen ki kro haki ying ki sem haki snong ki baper Henry ngi don por pat ban page mobile ban page television ban page laptop hapo paris jongi hapo ying jongi thalang wakali baleng long padar baleng long reuniam ladang isu kwa tang ban syong hapo ying mane tang ban syong hapo ying paris tang ban page television
don ru ki padar ka tong ningot ki ba isi yang ayo let's say mangi penlong ya kena kemas lembaga television lembaga YouTube namar ki ong ba ki beri ki wan chu shi ying mane bedon kemas television hoi kala bendai balik ki beri ki wan shi ying mane yo let's say upadar umpan kre yo let's say kawi pat ka dau kalong ba duna palat jing terwa haying mane tak daw pensenge ya ketu kemas sapo television sapo YouTube ngikwa baki beriu kinwan ra jing terwa ngikwa baki beriu kinwan le kene katai Henry balik pat ngimla ban le sikinong kendong Henry balik pat ngimla ban le siking kisem balik pelong ya kemas bakut sikinong kendong ki baper tak daw ngasosi baki missionary jungi ki balawan men shispa asnem menshua kila pelong ya kene kari jungi kari Kristen kari Katolik namar ki lektur sekinong kendong ki baper ki padar salishan jungi ki lek sa sekinong kendong da ki tayo na kata daw ngipun ki Kristen mentau snem ngidap shispa snem kecimpoi jong kita ki missionary ki bakrau henry habang ngipuson pat ngi ki pateng ki bamenta ngim kwa ban sacrifice yalade ngim kwa ban lek ngi kwa sup palat ngi kwa tang ban syong hapo ki paris jungi nakata daw ka gospel bam taksi gede pan kan mau yangi kinong yalam ki padar ki sister ki riuniam bangindai ban sacrifice yalade bangindai ban lek oma ki beri kun syakri yangi hindai ngidai ban syakri yaki ta ka bangi poi syaki ying ki sem jungki ka juru ya ki pai jong ublei sei ja kitu ki jin lek jinya seng Shongshit nakawe geshnong shakawe geshnong hakisi sa jain lene hakis ngipo ya ngimju yo sngo shu ya kitu namar menta baro ngikwa plat pensyong haying bam don internet dalek syata bam yo le PUBG dalek syata gi kena samla kim don shu kata ka sacrifice ngimkwa shu ban syakri henre ngikwa baki breu kin syakri yangi dei kene ken kapapen tron ya ke jingej hang ne po ri kasi jungi dei gane ken kapapan drawing ya ka jing e jungi ya ublei namar ngim kwa ban sacrifice ya lade ngi kwa baki wei kin syakri yangi ngim kwa ban long syakri de komen ko para ngila ban kren shibun kini kitai henry ke ka ba kongsan kalong ba ngin kan mau ya ka mission jungi bodu Jesus Christ ka mission jungi ka mission jong Jesus Christ de ka mission jong ka jing e ka mission jong ka jing syakri berkataru ke benlong commission jong man la wei pa wei Kristen man la wei pa ka wei nong bot jong Jisu men habas dang jong benai Oktober ngidon ka wei program bat sibun ki beriu ki wan Chinese Youth Center ki kod ru yang ki wang padar le wan shondur tengah lek namar ngiyabun kidon ki pers kidon ki sentiu jungi wei orang bawang ap syua umi nang tanah lain ulit pen kedia yo sentiu namar bau katut ya ka kamera ba chondur yangi namar kakak ya kedur jungi dak jing bitar ngami nang taban ngaong you will never come again here pinde shubun wan shi kan ne jaka bon na pleng jong abjuk pingilong kumutaw orang ba ngikwa ban pau ngikwa ban mi television ngikwa ban mi hakot kubor ngikwa ban syong syakadiang syakamon jong kibakrau kibatri dak ba yu right dak ba pan kedia ya gitu kibarit kibaria kumuta orang ba kadai kepor election menta laingut ki constituency kin jit yang nong mikmat ngiong yakini kinong mikmat ngiong ru yakini nong mikmat jungi kinong ilam jungi kibal lupa menta haoi kan mau pin pau haga television pin pau hakikot kubor pinyo ben syong syakadiang syakamon hakarensan ka bahe tang ba what you right ya ka hok jong ki batlot ya ka hok jong ki barit ki baria namar ki dei ki jin thau jong ublei anyaro ayu Jesus Christ tungin ya yang benin ya pla ya la ka jingei
Yahuda umesin lakan amarite soti Vashalebe shasanatna Malashayam naman jongi Nagemalay ulamipan Adin katabukil syabne Usyong hagal kawon upah Tuhan pan bisyar yangi Nagen Bagoy dabalangka solid bago Naging kajing ipag Panhajin im kabang juku Dongin ya duai au blei ukpa jungi ubala pha ya la ukon u Jesu shaka pertei banlong u shakri jungi Kajubab jong pi lang ni karpa demi ko try ikarpad ya me ko try nakabenta ko pa buku jongi bishop jongi kilengdo bat ki katekes bakin ken yalade kum ki shakri basisha jong ka kenhun jongki ni karpa demi ko try ikarpad ya me ko try nakabenta kane karempei kristan jongi bahaga jinga de para breu jongi nilong barabor ki bakloi banerap lam ye ki wepan ha kajaka man kmi jingrap nakiwe ni karpa demi ko try ikarpad ya me ko try nakabenta iwe pa iwe nangi bau try unrat kong ya kejing kwan lalat nangi kabala long kadau kejing sneo baro ni karpa demi ko try ikarpad ya me ko try nakabenta kito naki henmen para jungi kibada kejing kwan lalat kila syat kala yala kejing yatip lam ni karpa demi ko try ikarpad ya me ko try nakabenta ki breu baro bakin phai sha ukres balasius pa eki dala ka jong gasnam badubaya saj barbor nakabenta jongki habaneng ni karpa demi ko try ikarpad ya me ko try ni do wajar jar nakabenta ka jin tumo jungi shimet Ko kapa to yarap yangi ban job persya ya kejing kwan lalot to ai jing klain yangi ban yasya ya kejing shitom kiba habangi syakri ya ki hemen kipara ngi pania kane dau kres utrai chong kejing terwa duai kemen ko para bagjing knya junga bajong pi kan long bapriang hun akmar bleu pa badun bor baro jungu ka jin to yin
Kok pa ai ba kajing ai ki bangi truwa hame kinwan lam kajing ej bar kajing map jong me. Makin ai bor ban ye ne ha kajing shakri blay baro shi jing em. Dau Chris utrai jongi. Utrai undon rengkat bat pi. To ken tiu ya la ki do non. To ngin ai ngu yo try ken rad u blay jongi. Chung hok bat ka de. Kok pa badon bor baro bat ko blay bam jukut. Ka chong hok bangin ai ngu ya me man ka por ban man ka jaka dau Jesu Christ utrai jongi. Ki khon jong me kila le pop. Bat kila sakma jangai na me. Henry melapan pai pat yaki shayeng da ka bor jong kasnam ukres. Me penlum lang yaki hapo akabalang bakin ya long ka way. Kumbama me kokpa melong ka way balau kun balau mensim. Mela khod yaki upai ublay. Mela penlong yaki kamet bamayan jong ukres bat ka jin shong bat ka ying shong ne jong umensim bakoy. Na kene ka daw ngiya so lang bat ki angel bat ki pat pa peneng baro ban ai ngu bat ban ya ro pendon burom ya me da kabayai ruai. Da shisha melong obo kuit ko try ka tmei jong ka jing kuit baro. Namar katangi karpad yame to pen kuit pen kantang ye kine ka jing terwa jong i dag ba pa yo man sim jong me kum ka umjer halor jong ki bakin dup kalalong yengi ka met barkas nam jong try jong i Jesu Christ. Ha ka por bala dino ay ubadala ka mon sngaw baha ulap diang ya ka jing sha shitom ula shim yaw pu bada ka bai ngu yame. Ula kedia ya u bar ula ai u halaki sendran u ong. Do shim bato bam na kanepi baro. Namar kane kalong ka met jonga. Ya ka ben IT na ka ben ta jong pi. Ha ka ju ka rukom ndalalaya bam. Ula shim ya ka kuri. Bada kabai ngu biang yeme ulo aya ka halaki sendran uong. To shim bato di nagane pi baro. Namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang bat mai bat bam jukut. Ya kaban pen mi na kaban ta jong pi ban na kaban ta ki babun. Ya kaban map ikipop. To le ya kane ban kan mau yang ha. Ka jin maya jong ka jin ye. Ini nakane ka kuri. Iben benar ka jin jong ekotrai. Namar kata ngi ko penmentai ka jinyap ka jing mi pat chung u ngi terwa hame ko try ok pu jong ka jing em ne ka kuri jong ka jing pen em ngi dai ngo ai dem namar mela nyo yingi ki babit baniang akmat jong me bat ban shakri yeme da ka bas ngorit ngi kar pat yeme bangi ki bayo banta ha ka met bar kasnam ukres ngin long ti bapen ya tali ka way daw man sim makoy to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat la ka pertei bat to penjanai ka ha ka jing e Rengkat bar Francis ukpa bakoj jungi u Victor u Bishop jungi bat baro kilingdo. To kan mau lemru ya ki men ki parashin rang bat kentei ki bahiyang hasem ki lok ki jor jungi ki balayo thia da ka ba kermen ya ka jingmi pat.
Badia baro ki bala klat no ha ga jing isne jong me. To pedang yaki sha ga jing shai ga khmat jong me. To isne ngi baro ngi karpat ye me. Khnang barang kabel kamaria thesoti ba khoi ga kmi jong oblei Joseph ba khoi kurim jong ka. Ki apostol ba khoi. Bat baro ki ru khoi ki bala pen so bahaya me pateng la pateng. Ngin do blong ki ba bit banyo ban talem ha ga jing imbam jukut. Ban ngin ya ro ban pendon burom ye me. Da u kun jong me u Jesus Christ. Da u lembat u bat ha u kan long ha meu bleu pa badon bor ha ga jinya long ka we jong u men sim ba khu baro ka buro mar ka jinya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum yang ngi dong nong pen im bat kumbala hikai ngi dak tin blei nginut ban ong ko pa jong ngi ubah beneng kan long ka bakoi ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kan lo ubah beneng to ai ngi beta ga jin bam jungi ka bahala ka sngi batumat ingi kirang kan jungi kumbang iru ngi ma pi ki balas niu ingi prawali lam ingi sha ga jin pen shoy henry to pelai ingi na ka bas niu to pelai yang ngi karpat ko try na ga jin sniu baro ha ga jin subun jong me to ai jing suk jing san ha ki sngi jongi Klang badaga jinya raba jinya snei jong me ngin like boro na kapop bat ngin yo jinya dana ga jin jar baro kat bang gedang ap khmi lenti ya ga jin kermen ba khuj bat ga jing wan pat jong nong pen im jongi u Jesus Christ jong me ka bor ka burom junom la junom ku try Jesus Christ me bolong ki apostol jong me ka jing suk ngai happy ga jing suk jonga nga ai happy wat page ki pop jongi Henry ya ga jing ngai jong ka balang jong me Barha ka jing subon jong me to ai hakaya ka jing suk ka jing yatali ka we kat kum ka mon jong me mame uba im uba sunshar junom la junom ka jing suk try kan don bor ringkat bat pi to ngini to ai ka da ka jing suk iwe pan ka jing suk bat pi Hakmi ukun lam broad jong ublei hakmi ubakit noi ki pop jong kapertei sukito ki bala khod shaga jing khawai jong ukun lam broad ko ken rat long chung hop men rung ko ying jonga henry shuon ka tien ka men sim jonga kan sakhia hi kamet kasnam kris kan ring sha ka chin imbam jukut amen
Ngi ro yeme ku Jisu. Ngi e yeme ku Jisu. Ngi mane yeme ku Jisu. Ngi pendon burom yeme ku Jisu. Ngi wan ra shau Jisu baldon hakidon not jungi hakane klip mat hakadur jong kane sakramen ke bapla madru hakadur ke bamayan kamtam na ka bentai jong pi bedon shala ki jong ki ying ki sem ki bapej lamba ka television ujisu kta epi ujisu nuan shapi hakar kom ka bakan jaman sim midwai na ka benta ka jitmu ki bangila duai mene midwai kamtam na ka benta I kong eris mida kar kongor bedon hapo hospital bein yo ay jingkoi kamtam bein kasuk kasai ni kunjungi baru naga benda ka jintmu jong I Marisa Swer jintmu jong I Elves Gaming jintmu jong I Dr. Mary Anjerwa bad lawan mas meneru kwa bing duai ta jungi duai naga benda I Sabio Madur duai naga benda I Bahun Mautho Midway na kabenta kajintmu jong I Sylvester Walang kajintmu jong I Emmanuel Carbani kajintmu jong I Sylvester Walang kajintmu jong I Badu kajintmu jong I Ernestus Kadosau kajintmu jong I Lucy Tado bat kiwe ki bakarpat yangi bangin duai na kabenta jong ki tu boleh terkendat kurku ye pi baro undon kat ke ying kasem jong pi Patu pen don borom yalah ka jing im na ka benta ka borom jong utrai na ka ba syakri da ka ba iwe na ka benta ka ne tu ngene ong ngi karpat ye me kutrai ngi ro ye me kutrai ngi sngongu ye me kutrai to ngen ya duai kutrai Jesu mela ai hangi ya ka Eucharis ha ka jing khawai ba khaddu Bamela jengi hadu kabakut. Ai bada kabor jong kane ka sakramen ngiru ngin jeme klemput ban ngin ya sha bat me hadu ka jinyap. Me ubalong utrai baru kendrat jungi junom la junom. Utrai undon ringkat bat pi. Ublei bedon bor boro un kurkuye pi ya jintmu babah jong pi. Bat kambam ya ka ying ka sem jong pi baro. Ukpa baru kun badu mensim bakoy to ye leitsuk kamas kalawai ni sungongu iya ublei Siam bakoi. Ko de nod bakoi tam Jesu. Ko morea ko nai Rabbi Kristan. En ya Rabbi Jesu Kristus.